khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ym don sa da kumwei ban ong ïa u paidbah jong kane ka constituency ba ïeit jong ngi, ba lada phi shaniah ïa ka longkmie ba kan leit, ba kan ïakren bad ïasaid na ka bynta ki jingdonkam jong phi ha khmat ka jingpeit ka jingkhmih jong ka sorkar India. Sngewbha ïa kylla thiah, ïa kylla dem, ïa klet noh ïa kita ki lama kiba phi ju ïa kdup ha ka por MLA election 23. Bad snoh kti bad nga ka kmie kaban ïalam ïa phi shakhmat. Ngam don da kawei pat ka rukom kren. Namar ban shu ïa kyllew ïa kata ka synñiang la jong ha ka por ba ngi long ki nongïalam. Ka ïing jong ngi ka maham ïa kata barabor. Bad lada nga leh kumta, nga tharai u slap un sa hap biang namar i mei i pa in ym sngewtynnat ïa kata. Trai ma phi, khmih ma phi, peit ma phi. Hato ka Doctor Ampareen ka la long ne em kaba bit kaba biang ka long rynïeng ka jong ka? Hato ka dei ne em kata ka simpah ka simsang kaban leit sha kata ka dorbar thaw aiñ pyllun hapdeng kita ki MP kiba wan kumba 5400 tam ngut? 500 tam ngut. Bad lada phi sngew ba ka Kong Ampareen ka la pyni ïa ka jinglong shynrang, jinglong rangbah, jinglong shlur ban kren ïa kiei kiei kiba ngi hap ïa kren kum ki nongïalam. Sngewbha ha ka 19 tarik ïa mih paidbah ban ïa leit sha ki polling stations ki jong phi da kaba don kawei ka jingngeit ba U Blei un sa sei madan ïa ki nongïalam kiba don ka hok ban long nongïalam. Sngewbha kane ka jingïaid lynti jong nga mynta ka kynti ka la dei shisha ka jingïaid jong ka lynti ka kynrum ka kynram, ka jingpang ka jingkthang ka dohnud. Hynrei nga ju ong barabor, ka snam jong i Bah Peter Garnet Marbaniang ka ud ha nga bad ka ai bor ïa nga ba ngan shim ïa kita baroh. Khlem da pynphai ïa ka kynthoh kthang ka jong ki, kaba nga teng teng nga shu pyrkhat bad nga ju ong ïa kane, ba lada ka jingkynthoh bad ka jingkren beiñ kiwei kan pynïap ïa nga, kata nga la dei ban mih phlang. Nga ngeit U Blei u ai bor ïa nga. U Blei u la ai ïa nga ka sap kaba kyrpang ba haba nga leh ïa kano kano ka kam ngan leh naduh ka dohnud. Ba phi baroh to ngeit, ngam kwah ka jingïaroh. Ngam kwah ïa phi ban pyrto. Hynrei nga kwah ïa phi ban ïoh ïa ka jingmyntoi jong kita ki jingwanlam jong ki symbok jingkyrkhu ka jong ngi lang baroh na ka bynta ka jylla. Ïa phi baroh kiba kren beiñ ïa nga, ha kawei ka sngi phin hap wan tied jingkhang ha ïing jong nga ban ong MP ba ïeit ïarap ïa nga. Bad nga ong ïa phi, ngan ïarap ïa phi. Namar nga tip phin sa donkam ïa kata ka roi ka par kaban suh thied shaduh ki ïing shinja jong ki longïing lyngba ki schemes bapher bapher ba ka sorkar kmie ka don hok ban ai ïa ngi. Ngan leit ban ïasaid ïa kita ki kam ki jam kiba la sahteng ha kane ka jylla. Hooid, ngi la aiti sha kiwei 15 snem ba kin trei ïa kata ka kam MP. Hynrei ngan ong ïa phi, phi la ïoh mad haba phi phah ïa ki MP kiba shong shaliang pyrshah kiei ki jingduhnong ki jong phi. Kane ka dei kata ka lad ka kabu ksiar. Kylla ïa kata ka jinglong ka jingman kaba 15 snem ha ka suda bad ka jingdum suda. Nga ong ïa phi, nga la kren bun tylli ki rynsan bad kita ki speech ki jong nga, ki jingkren ki jong nga ki la rung sha ki khyrdop ïing jong ki jait ïing kiba bun rukom. Nga ngeit ba phi la ïohi kiei kita ki nongrim ïaleh MP jong nga. Hynrei nga ong ïa phi, Nga long kaba la pynkhreh. Nga la trei shitom. Nga la ïuh kjat ha ki shnong baroh kiba don hapoh ki 36 tylli ki constituencies. Nga la kynduh ïa phi ki nongshong shnong. Nga la khublei kti ïa phi, nga la pynithuh ïa phi ïa lade. Bad nga la pyni ïa phi ba wat la nga long kawei ka longkmie kaba shibor, ngan sei ka buit ka bor. Ngan sei ka jingnang ka jingstad ka jingtip ha ka jingkynpham jong U Blei Nongbuh Nongthaw. Bad ngan wanrah kata ka jingkylla ha kata ka jingsynshar khadar kaba ka sorkar MDA 2 ka donkam kyrkieh. Ïa kawei ka ksiang kaban shong hangthie ha nongbah Delhi ban ïarap ïa ka sorkar ka jong ngi ban lum ban lang bad ban pynurlong ïa kita ki jingdawa jong ka sorkar ka jong ngi. Nga sngew dei ban ong ba nga la long kawei na kita kiba la don ïa kata ka jingtip jingnang kum ka nongïalam ha ka jylla. Bad nga ai ïa phi ka kular ba ngan trei shitom bad ngan pyrshang tyngeh ban pynurlong ïa kita ki kam kiba sahteng la bun bun snem. Lada nga hap ban ñiewtang ïa kita baroh ka por kan ym shah. Bad nga hi kum kawei kaba la ju ïaleh ïa ki elections kiba pher bapher ryngkat bad ki elections jong i Bah R.G. Lyngdoh, Bah Peter Garnet Marbaniang, naduh 1972, nga sngew haba la jan ka por, pan beit tang ka jingkyrkhu, pan beit tang ka jingkyrshan. Bad hangne nga wan ha khmat jong phi ki nongshong ïew baroh, ai ka por ka shkor ka jong phi. Sngewbha kyrshan lem ïa nga. Nga tip lashai kan sa don kawei ka party ba wan pynlong jingïalang hangne, kin pynïap nia ïa ngi baroh. Hynrei nga ong ïa phi, nga pan na phi tang ka jingkyrshan ka jingkyrkhu ka jong phi. Ai ka por kan sa batai aïu ka longkmie ka lah ban leh na ka bynta ka bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum. Nga ngeit ba lada U Blei u la ibit ïa nga, un kyrkhu ïa kita ki jingpyrshang ki jong nga bad un ai ïa ngi lang baroh ka MP kaba baroh ngi shitrhem bad thrang ban ïohi. Ha kane ka por, kynmaw ba ha ka EVM machine, ka machine kaba thep vote, lada phim sngew dei ba phin shon ïa ka shap jong phi pyrshah ïa ka party ka jong nga, to vote lem seh ïa nga kum ka longkmie, kum ka hynmen, kum ka para ka jong phi. U button jong nga u dei u button uba nyngkong, khapbrip ki khmat, press thik tang ha u button uba nyngkong.